Nisngongo yu utrai ba upling yi gani kalat bangin yo banwan sha gani ka jinghikai jong ka ktien bangin yo bantip khamnya ya ka ktien ka jong blai ba bangin ngamru daka nisngongo ikinong hikai ki be ki jingi ki pastors ki jingi baro ya ka jingle bha ka jong phi ya ka jing hikai ka jong phi ba di ka jing trai shitom ka jong phi ba phin hikai ni iwe pa iwe lah ka jing kriat jong ka talang phila sha ba ni Pisham ki classes ke jungi na duk ke bahan riu baju menstak haduk ke bahan riu shitang menmiet ni i shisha ba pilatre shitom ban hikaya ni nagaktian ke jong blai badhangan ke sngi habangi bad ya ke sernot hagi kti ke jungi kalong ka jing job om tang yangi ki hap ki baiet ke jong pi henrei kalong ru ka jing job ka jong pi paro ni duai ba ublei unkar khu ye phi ba ye ka yang ka sam ka jong phi khublei shibon na kam ta ka jingle pha ka jong phi ngi wei pe wei ublei unkar khu ngi paro na kam ta ka buram jong u amen.